Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotar. Katkum gi khubor balai ulum katanat pej mariang jangka Sarkar India ka pentip chau Chief Secretary jangka Sarkar Meghalaya bakat South West Monsoon kan nang kiu syaki benta ba syatay kathan syatay lam ingi hakini ki ars ngi ki banwan kat bakum ka jing ajing tip jangka India Meteorological Department IMD kan dan ka jing KR Yong haka ap kundai terik jong jemang arja apusan bat kan dan ro ka jing ki ha ka jing klan jangka Eryong bat kan long ka bastet hadu 100 kilometer haka shikenta bat haka tega singi kan dan ka jing hap slap ka bajur bat ka bajur bha haki babon ki benta jang ka jalla bat ru haka lai phau tari kan long kum tahi bat kan la bandan ru kata ka jing he bat ka jing jur bha slap haki babon ki jaka kat kum ka jing yo jilum jing tip leng ba ka Indian Meteorological Department IMD